ka jinge jongpi kalapan ya pi ki letsok kanai kadai kalan ke bakadu ke bang yosngel naga gospel ba menta kasngi ka jinge jongpi kapan ya pi ki letsok haga gospel ba menta kasngi ko hanmen ko para ngiyo i bat ngiyosngel ba uwe na ki farsi u ba kerteng u simon u khot ngau ba yo jisu ban lech shaying jong u na ka banta ka jing khawai kat kum karati ka dusur jong ki ju man handai bad hadu manta kinang don kanai ka jingle habawan ki breu haying jong ki khamtame ki bakrau ki batri lane ki bahe ki bahan ki ai ka bakin saj ki kijat bad kum juru ka towel banyat ki kijat hadin bakil adap saj nangta ki pediang sngo bahai ki da ka ba do bat piam ki bat kum juru ki ai da kum pnyang ban ta lane ban apply ha unyukle jong ki kanai kadai kar kompediang sngo baha jong ki niamju ha ki bahe ki bahan ha ba ki lech shaying jong ki henring yo i manta kasngi une ubakhot yo jisu ban lech bamja lane ban lech chaka jing khawai u klem le kine ki e baro namar ngitip ka jinglong bat ka jingman jong ki farisi une rukum ju ulong utau breu ubakhot yo jisu hanrei ka jingkhot jung u kamdei baudan kata ka jingit kamdei baudan kata ka jingit kamdei kata ka ba ukwa ban le burom yo jisu hanrei usule manle bad ukwa ban tenju yau jisu kata ka bang yo i dakar komkren jung hau jisu haba u yo i ba kane ka kentei kawan so jisu haba ka le kine kikam ki ba mangingin sa pusan menta haba kane ka breu kabdei ka riupop haba ka yosngeu sapang jong jisu ba wan hakata ka snong kamtame hakaying jong simon ka yosngeu ye kane bad ka lech shaying jong u kane ka kentei kumbala tip daki paj baro bakalong kadong pop kawan daga jing sneu si kawan daga jing sneu diau bad ka lech shaw jisu namar katip ba utrai ula ban map ki pop ke jongka bad ula ban pen kelaya ka bad kumjuru ula ban ayaka ka jing em ka bat mai den mata ka daw rengkat kata ka jing sneu si rengkat ka jing sneu diau bad ka jingej bad ka jing chania jongka kamare shotrai bad ka rung ha kata ka ying jong usiman haba ka rung kadem krup hakmat jong utrai jisu kamdei tang kata ka jingdam krup jongka hakmat jong u lane hakaja jong u hanrei da ka jingyam snusik thang jongka kiumat ki jaw ha ki kjat jong u jisu haba kiumat jongka ki jaw khmat jong jisu kasdang banyat ya ki kjat jong u da u nyukle jongka kampan sange hangta hanrei kanang le shushu da ka ba do ya ki kjat jong u jisu klam sange kumau jisu ong klam sange ka do ya ki kjat jong u jisu but hadin bakadala deb do ya ki kjat jong jisu kane ka kentei ka ta da ka umphniang ka baremdor ha ki kjat jong u kane kadai kata kar kompanyang jong ki niamju ha ki bahalor lane ki bahe ki bahan maka ka yo i bo jisu dai ublei udai unong suspa udai unong penem ubahalor tam dei temata kadau ka pediang yo jisu ha ka danot ka jongka ha ka jing em ka jongka kine ki sautli kine ki jingle jongka ne ka kentei ko handman ka para ka hikai yang abade pi bat ka khot ka wer yang abade pi babangiru ken ngidei ban le hakmat jong jisu ningkong ne shabe lada ngitip bangilong ki beru ki batlat lada ngitip bangilong ki beru ki baduna ngidei ban mare shotrai ban dem khosiu hakmat jong ngimdei ban le ran ngimdei ban sngo kumno habang ngidon ka jingtlat habang ngilong ngitip bangilong ki beru ki bapop ngidei ban mare so jisu ngidei ban dem krup hakmat ka jungu ngidei ban bread telit telan yalade how jisu
Kane kabreu kale ya kata. Bat ka khot ka wer yang abai pi ko hanmen ko para man ka por ngi dei ban bread yala de hakjat jongu Jisu. Ka baar kane ka kentei ka jau mat namar ba kas ngu sik thang ya ki jinglong batlot ki jinglong ba pop jongka bat kane ki jingjau mat ka jongka kapan pau ya ka jingkloi jongka ban kala ka bamut ka jingkloi jongka ban kala ka bamut ngiru ko hanmen ko para haba ngitip bangilong ki bro ki batlot ngidei bandan kane ka mansim ban kloi ban kala ka bamut ban i ya ka jing im barim jongi ka babut kane ka riu kentei ka nyat no ya kita kiumat jongka nakjat jong Jisu dau nyukle kane kadak ka jingle jongka kadai ka jing sngurit jongka lane ka jing penpo jongka hakmat jong Jisu ngiru ngidai ban penrit ngidai ban penpo yala de lada ngitip bangilong kinong pop bat haba ngiwan hakmat jong Jisu lada ngidon ka jing sngaumeng lada ngidon ka jing sarong kamanto yang abadipi banwan hakmat jungu lada ngimdon ka jing snguret nangta kane ka kentei ka do klam sange hakikjat jung Jisu hadin ba kaladem nyat kane ka jing do jong ka yikjat jung Jisu ka penpau ya ka jing ej basisha jong ka yau Jisu hoj klempep menshwa ka em ka jing em bapop ka em ka jing em ka ta ka barunar ka bajngai no blai ka jing em klam ka jing ej Henry mentapad haba kalayo mat ya kajing ej ka jung Jisu kayai do ya kejat jung Jisu kapan pau ya kajing ej ka jongka nang tapat hak kadu ka ta lane ka pynsleh ya kejat jung Jisu da ka umphniang ka baremdor kane ka dei kajing ai borom jongka yau trai hadin bakalayo mat ya kajing map hadin bakalayo mat ya kata kabor ka jung trai ha kajing em ka jongka ko hanmen ko para menta kesngi ngakwa ban pusan ringkat bat pi ban ngakhot ngawere pi bat yala de rukum ju bangin pet ngin kmi yala ka jong ka jing em yala ka jong ka jingle hatong ilong kum usimon ngi khot snu bha ngi pedang snu bha yaw trai ka jing em ka jungi Henry ngim don kata ka jing ej ngim don kata ka jing ej ngim don kata ka jing shania ngim don kata ka jing sngoret hakmat ka jungu ule ya kane dei mata kadau habau yo I bakane kare kon teule ukno wadau yo Jisu ba upadiang sngo baha ya kane kare pop hakajing em gajung yo le se ngilong kumono Simon u Farisi bat kum juro ngide ban pej ban kmi ban ngide ban ong halade ba ngade ban long kum kane ka riu kan thei hakajing em junga ka ba don ka jingej ka ba don ka jing shania kabadan kata kaman sim ban kloi ban dem khosio khmat jong trai bandan kaman sim ban kla kebamut bandan kata kaman sim jingus ngeurit ban penpo yala deh khmat jung u bat kum juru ban don ka jing ij bat kum juru ban ai borom ya trai ha ka jing em ka jungi ko han men ko para ngi yos ngeu bat ngi lapule bunsin na ka jing tho ba khoj na ke kitab jing pen pau kala nong ka balai ka lain ka ba arpho ka ba ong kum ni hakmi ngayeng ha ka jing khang bat ngatit uno ubayos ngeu ya kasur jonga bat unpli ya ka jingkhang nga ngan rung haying bat ngan shong bam rengkat bat u lem bat nga to ken ko hanmen ko para ngisngap ngiyos ngeu ya ka jingkhot ka jung trai ka jingtit jung trai ka jingkhang jong ka jing em ka jungi ngin pli ya ka jingkhang khnang bam u unwan bam rengkat bat nga bat pi bat ngi rengkat bat u bangin yo ya kata ka jing e ka jing kerku ka jing kala ha ka jing em ka jungi an yuro ya Jesus Christ Junom la junom amen.